India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ka long kumno phi ïohi ïa ka film? To batai khyndiat. Ha? Ka long kumno ka story, batai kein, batai kein. To batai phi, ka long kumno ka story ïa ka film? Ka biang. Batai bha kein, ka long kumno story. Ka long ka dei ka jingsneng kumno, ka jingsneng kumno ïa phi ki khun ma. To batai phi. Kumno? Ba phi ïohi kane ka film kein. Ka hikai kumno ïa phi, ka hikai kumno ïa phi kein ki khun ne ki kmie. To itynnad ne kumno? Ka biang. Itynnad. Te ym don seh ba ïam ne. Ne don ne ba la mut ban ïam seh ha. Oh, la jan ïam hi. Te ba pat ïam hi. La jan ïam kein, te ba pat ïam kein. Ym don ne ba jop man ngi ruh. Te kumno ka jinghun em ïa phi kane ka film? Kwah ne ban ïohi biang kane ka film ne em na? Kwah ïohi biang sa shisien em na? Pat hun na. Ïa te shisien. To batai phi. Phi kyrteng kumno? Manbha. Manbha. Jait. Swer. To batai phi la ïohi bha kane ka film ne? Ho. Te kumno phi ïohi kumno kane ka film? Ka long kumno kane ka film? Ka long isynei ïa. Ka long isynei ba ym dei ban leh beiñ ïa ki kmie ki kpa. Ha, nangta pat? Ban long ban kohnguh ïa ki kpa te long ban. Ban kohnguh ïa ki kmie ki kpa ma, ym dei ban sait lah ma. Khyndiat ma, kane ka film. I, peit na film te, isynei ba ki la kheiñ ñiewbeiñ ïa ki kmie ki kpa. Hynrei ba ki kheiñ kor ïa ka spah. Ki kmie ki kpa ruh ki kheiñ kor shuh, ki la ïaid beit ïa ka kongkong ïa ka pyrthei. Long ka ai jingsneng kumno kein ïa phi? Ba phi dei da khynnah skul ma, kumno? Ba hikai ïa ngi ruh ba ngin, ngi shakhmat ngin burom ïa ki kmie ki kpa. Khamtam ruh ba ngin nang ïa ban ïaid ïa ka lynti kaba bha. Te ban ym beiñ ïa ngi. Phi kein kum khun kumno phin ïam ki kmie ki kpa? Ngan burom kumjuh ïa ki kmie ki kpa. Khamtam ka liang ka jong ngi, ngi stad bad ngin nang kiew shaphrang bad ngin, mynta ngin long ki khynnah kiba nang stad ban burom, ban siew ka liang bad ngin ñiew thala ïa ka spah ruh pyrthei. Tang katta hi.